Yo, khayap sao. Kerteng jo ngau krau ngalang ngapa khayap sao ngam tip ke eka dau man ka met iwan pau ka dul jo kate wow long thikum uba thau yang aga syo jadu ngam tip ka dau ayu I mat ke jikir ku ngan ku slaingan le ayu khayap sao ngam tip ke eka dau ada pi ko ban tip to le chu ble nong thau ka we ka banga shem to snga bangan ye thu we la ha ba krem hang ta om la chu amar I khayap sao I don la ka bor we bala jem dau sen tiong taun to ren le kum no ha ba sing krung kala tho pin ba be kum no ha phun kat ba phiyo khayap sao kham bes ha ka jing im jonga man ra ku man thet man kham aram ku pa aram ka le bela aram ka chong si namar la don lupa laki kun laki ki nri ka bas ku si namar I meim hun man ka mecha si namar bala don kun ren le kum no ya kang la ban klep pin tim sakat no jing I bela serdem jing long I khayap sao ani wong sosan ai kan wan jik tim ba kraw la dangan I marwe bangala syam ya kajing isisha nam don gaji sorem wala don kun makna ya kanga shojing it klem dalap sutu asngau kumban big namar langat haru wat kuslaingan rihok la jenjar ne sipa wat hapor banok ngan musyone pesaja kumbanga ije pingan ijru ya kikun ngan ong penong sekri wala daki kam kibun wat kuslai kong te hang ninga don manga ngam iya pimarwe wala don kun makna urang tu ula ngop haja dui khayap sao ndre kam de ka pop pen yang lakadau urang usumar wei uyo ya khayap sao ule ya kamba dei bala bu bentanong tau ule ya kamba dei bala bu bentanong tau ya oh snap pin bentanga kwa bangan pertaya jing ik khayap sao nga kwa bangan penbena balai pin pi benya ka jing long jokta namar ba pi ken ka breu ka baduna balai ken pi ben balai pi keno hato kam de ka breu kat ne pi anyopo kat ne ka tresh tom hato pi bisen ai baro pi ong pi ipenya kamar wei hanga te marwei dang la I khayap sao namar nge isen ai umat jong ka kijau jing e ki jingin jar tang marwei hapit hala marwei jar jar la mersi ne men met khayap sao khambyang la burom la ka akor ya ka dik dingas yang akan mau man la ka por ban ya thai samla dang la ma pishi bun ya pingi isisha men sim jong ka hun baro kirang samla ya ka ki pun bikai endala ngop makata sipor na ka kijai ndai dei baro baki shule kum ta don ki baj ngai no don pat ba ijaka na ei khayap sao ki wan ba ki mi dei ba ka jem dau ba ulok jong kau I na ei khayap sao ki wan ba ki mi dei ba ka jem dau ba ulok jong kau I